Kasenjuk kirang ba sinong jong kamaulat area kalarai banle da kapating ya ki bom khin snap ya ka jing saphyang khlam covid khat khanda da ka ba pen khen ye kindon balabu da sarkar ki bo district bat ka blok kani ka long kat kum karai bala sim ha ka jing elang kirang ba sinong menta ka sngi ka phlata de ujimang 8000 ar huwei nangong nang siam ka kwa ban ai kublei ya pi ki pai ba no shushnon lang ba ka ni ka khubo Ashkwa ban pentim ba nagaleng ka senchuk kirang ba sinong jong ka maulat iria borok kowe ka bakan thu ya pratli kisno menne niladon ya ka general meeting jong ki sodar ba fer ki bakan thu ha ka maulat iria pulun hi borok kowe ngila ya perkhat haka bedai kumno ban rateng khong ya ka ching saphyang jong uneu khnyang chingpang kumta kirai ki bangi simene rasngi kilong ba kumne harum ngilaptha ya ki sodar sinong ba pher ki bakan thup haga ne ke area maulak ke jongi baki dei ban parta sinong ya ki pai ba nong su sinong baro bakin don ya ka cingkit kle kumno ban rating khong lang ya uneu u khnyang chingpang ubala safryang kalang ka parthai khamtam hapo jongkari India baik ke jomni kita ki kendon gelong kumne bahaba phimi seyeu sahat khamtam hapo jongka yomolat ke jongi bapide bendeng la jong kamas bapindon ke cingi cengai iwai baladang ilap ya kinu ki balat persya ki bembut ya kani ka kendon ka bala ptha da ka sarkar bat ka district borok kowe hak jupor ka blok borok kowe ngin sim da karai ka batang kumtaru menne ngilai perkhat ya ki nongde dukan marbam baro haba kide cingde kide bendeng laga jong kamas nginom sya ba baro banjarlum lembung henre kide benjeng daulan banthet ya ki marbam baladang ilap ya bapen khen ji ka ai kumbal rai do sarkar ngi ban se ban khang khredem no ya ka dukan ka jongthi kumtangi kerpa dia pigi pai ba nong sinong jong kane ke area maulat barok kowe lang ba ka cingkit khelang jong ki soda ba pher ba pinya ailang ka tiga deng kamon ban ya rating khom ya kane ka klam cingpang ka bawan ban ba ka thap hapo ka India ko jingi nanong yipi tang kowe kalong ba hoi kalau nggak cing hadu kata-kata yang ikan nongre, hari itu sih ini sak cing itlang, bah kacing yada, bannya kacing suma, kumta ngada kerpat ngakum ucerman kesencuk kirba sinong, jong kamulan area, kumbal arailang ke sodar mene barokhoy, jong kan area, bah simlang ya kacing kitkle, kumno ban yada, ban rap dengkong ya une ukunyang cingpang.